Nga kwah ban ïathuh khana, ine i khana lyngkot. Kata ka long ba la don ha kawei ka shnong ar ngut ki briew kiba la shongthait na ka kam. Uwei u dei uba la shongthait na ka kam sorkar, bad uwei pat u dei uba la shongthait na ka kam nonghikai. Hadien ba ki la shongthait, ki leh kumno ban pynlut por, ki sdang ïa ka jingim ban thung jingthung lane ban rep ban riang ha ka kper ka phra ka jong ki. Kat lyngkot katba la ngan ïathuh ïa kane ka khana kaba lyngkot. Na ka liang jong uta u shakri sorkar uba la shongthait, u ai um ïa kita ki jhur ki jong u man ka sngi. Teng teng lei lei la jhieh bad la ktieh ka kper. Katba uta u nonghikai uba la shongthait pat u ai um hateng hateng, u peit, u thew ïa ki kynbat, bad u peit ba ki khñiang kin ym bam ïa kita ki jingthung ki jong u. Haba mar shu peit, la ïohi ba kita ki jhur jong kine ki briew baroh arngut ki long kiba shait kiba khlaiñ bad kiba da ihun shisha. Hynrei ha kawei ka miet ka jia aïu? La hap u lap bah u lap san. Tang shu kim mynstep ki mareh ban leit peit sha kper. Ynda la poi ha kper, ki jhur jong uta u shakri sorkar ba blien ban ai um ki la shah rong lut ha ka um. Katba kita ki jhur jong uta u nonghikai ba la shongthait ki nang ïeng kynshreng. Te uta u paralok u kylli uta u para marjan jong u, kumno ki jhur jong phi ki ïaineh wat hapdeng ka jingjhur jong u lap bah lap san? Uta u nonghikai ba la shongthait u ong, ym donkam ïa nga ba ngan ai um man ka sngi ki jhur. Hynrei ka jingthew kynbat bad ka jingailad jong nga ïa ki jhur ki jong nga bad ki thied ki jong ki kin ngam shapoh, ka la ïarap ïa ki ban ïeng wat hapdeng jong u lap bah lap san ruh. Samla jong ka Seng Khasi Seiñ Raij, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa ki kyntien u Sngewsih Sam uba ong, u symbai khlem ka khyndai, u shoh samthiah haba shit ka sngi. Kynmaw ban long ki jingthung kiba ki thied ki jong phi kin ngam jylliew shapoh ka khyndew ban bsa btiah ïa u met bah uba dei ka jingim ka jong phi. Bad haba phi long kumta, da lei lei ruh phin ym lah, phin ym shah ban rat nyngkong. Lada ka dei ka lyer bah, ka umsaw ne kano kano kaba wan ban rat nyngkong ïa phi. Nga kwah ïa phi ki khun samla jong ka Seng Khasi Seiñ Raij ban long ki jingthung kiba skhem ha ki thied ki jong phi. Ha kane ka lympung kaba 34, ka phang pdeng jong kane ka lympung ka dei ka niam ki rukom u Khasi, ka thymmei u Hynñiewtrep. Ka dei ka phang ïa kaba la ai bynta nga ba ngan kren ha ka jong nga, ha kaba phin ïoh ban sngewthuh da kaba kham suk. Namar haba ngi kren shaphang ka niam, ka dei ka phang kaba maia haduh katta katta.